stopping influx, protecting employment opportunities, and safeguarding cultural and social elements prior to planning the introduction of railways and related developments are the conditions set by the HPF or the Hinyo Trap People's Federation. In its continued effort to ensure the welfare of the tribals of the state in the face of possible threats coming from an unchecked flow of non-tribals. The Hinyo Trap People's Federation sees the implementation of the ILP in the state as a significant step towards achieving their goals. The HPF laments the failures of government agencies, policies, and instruments claimed to have been introduced to safeguard the interest of the tribals of the state. The HPF hopes that the tribals of the state will come together as one to support its initiative and efforts to address these issues in the days to come. Bom simkia na kaliang kasurkar halor kanika entry and exit point ka influx nga ika nang yakio kat nang mi kisngi kipor tingas ngo pa pentri kam shuai kita kimat kiba kala dep ban kular te hadin katangin sa yakren bat ngine perkhat pat dakiwe kilat kilenti namanta ka di kalentiral nakaliang kasurkar katmu penonra lembaki development ho nyitep ki development baro nginom la ban lai tang balong shua ban perkhat ik development hapo jong ka jela ka jungi perkhat ru kadon ke jingta halor kanika lentiral te kumbangi i menta kat ba kanika lentiral kamdon ru kibriu lengba ki trok kila ban rong sepok ka jela ka jungi namar balai ba omdon ya kita ki check point mo kum ki entry na exit ki bala ban check ban te la kam ya ki influx apo ka jela ka jungi tedei halor kata nakaliang jungi ke SPF ka wei ka ju ka surnieng ban persya ya ka lentiral bat ha ka ju ka pon ni weru ya baro kiseng bhalang bangin ya terli ka wei na banta ban wara ya ka jingsingan ha ka ri ba ka jai ban riu ha ka bidei ban yada ya ka jingrung kerthap jong ki brio ki banabar namar kumpomo kin ong ban wanra swab pediang kumbaka UDP menen kala pen pau baleng ba i sekretari badan buram ba jimino mai tho bai ong ba yin pediang tang ya takalin tirel tak adu khana para ngas ngo ban ong manakaliang jungi kelong ba pentri kam shwai ki an bala mate lakam sawra ya kata kalin tirel ki an hi kilong mo kumba baro skata kanika entry na exit point kadika wei ka bala ban yada ha ka rung kami jong ki brio te nang ta ki don sa ki an ru hapo jong ka sarkar na dika work permit tenga i bakani ko work permit ka klentri kam i te ki brio ndala rung sapo ka jela ka jungi ki yo ban traimon haman lagi snat mo jong ka state ka jungi te kanika sarkar ka don ya ka labor mo jong ka department labor handre ka klem pentri kam ti ki snat jong ka tengah semua pun ong ba pentri kam shoy kita ba pila ban tep ba ka jing jele jong ki brio ki banabar naga e kilat kilen tikiwan tingi i kumba hakini ki port ba dap ni i lamba ki trok ru kiwan ki brio te kirung seni ka sarkar te boy bakal arung hapo ka jela ka jungi ka ai ru wat yakini ki mo ki epic te kan ni kan jadi ko wei ka ba kta bhai ka ri ba ka jat benri ko jungi om dei ta ka tre ka kta nak ta wat ka teding license ru ngai i bakal along lumur ka kom le te ngai i bakai ka jingi tu ku apreng ka district council bar ka sarkar ka state ka don ka jingi tu ku te ngi teng pa ka district council kan yele ka bala ban te la kamru kanom la tengah semua bayar ke sarkar ngadawa ba ka dei ben pentri kam shwai ki tu barok ki an ki badon haka hadin ka tangi sayo ki jing singai te kumbolong mentangi 4 yok jing singai ye ya ka LP ni dadu pas dang yeng ha ju kanong rem ba ngin dawa te tak hadu mentaru ke sarkar hadu mau ke sarkar mekalia kalale ngitip ha kati ki por kilala ban pas hanre ngi kwa ba ka sarkar ka di ban budien syusyu namar ka ILP de ke wei ka lat kalenti ban yada yangi ho hakipor ba lek don ki ba pensuthu bakla ba dawan ka ILP ka jela jungi kan her ha ka yok ka kot hanre ngan ong ladang ngi kwa ya ka yok nong marmar ka jiduk nong ka don ka bakrau ladang ila ban yo ya ka ILP ngas ngo kala de ka wei ke jing men toy ngiru ngin selum lang ya baro bangin da ka wei ke sur ngin yeng ban persya la ka long ha ka no tiru bat ni weru ya baro ki pat ba ban pensuthu ya ki halor ke jing kita jong kan kelin tiral namar hang ni ka sarkar kalawan the ya bapun ki development ling ba ki development ngin pek na du ki MIDC profit ka de jong brio banabar pin pek ha ki industries baro ha ki no construction ka development ka de brio banabar tengah semua bangi ki try ring yo ai te de halor kata kan lara ka dong ha kanu kanu ka satriru lara ka long ki seng mo kum ki KSU FKJP baro ki seng ni kwa ban ya trelang na mentakan ni kelenti lara ki dei maki ki balir ru ngin kersan lara ngilit mangi mi kwa bakir kin kersan namar ngitip ba hapo ka ri ke jungi hadi ka jela ka jungi dei tang ki seng balang ki bala ban yeng persya ya ka sarkar dei kata ka jingkwa ka jungi longi khot ni wer ya ki bangin trelang